Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Banai ka jing syakri ka bak hampaka bat ka bajanai na ka benta ka ri bat ka jait benreu uba HT Sten uba de weni kinong tok kot ka jela menta ka singi ka arpo tarik unai tung arajar arpo sao ula yo ban pelat pat ba sa ka wei pat ka kot jong u ya ka bala ai kerteng ki beman haki jaka beneng ya ka bala pelat pat ba do MP jong ka Shlong Parliamentary Constituency Dr. Ricky AJ Singkon ubala long kum kongsan haka jingelang ka balingkot ka balalong ha hall jong ka KJP Senate Setngi ka badan ha mission compound Shlong haba keren na ka jingelang na kalyang nong Thoh ulong maka jing Thoh jong u ye gani ka kot ka de hadin bo lo yo i ki Mynsien beman kila yo ban rung haman lagi rempai ying jong ka jat benreu bad ban long ka jingerap ye ka jat benreu ban job ye ki Mynsien beman ula ongru ba ula Thoh ye gani ka kot ula ongru ba ka jing Thoh jong u ye gani ka kot kalong ba ka jing syakri kam dei ban long tang ha ki sao kun ro jong ka ying mani lani tang ye ki para banget Hynrei ban pen imru iki weipat ki Mynsien ki ba mat iki jing ha ka jing sya ate sya khum ha Mynsien beman lingba usoitan laki long na kanu ka kinhon niamru ula ong ba ka jing Thoh jong u kam dei ban Kamai Pisa ne ban penyat yo Hynrei kalong ban yarap iki breu ki barajot la rem na kalyang kongsan haba ajing kran na ka singi ula ong ba ka kot kan long shisha ka jing kerku iki to ki ba pule ya ka namar ba hagani ka kon ka donru ka juba ban pelat ni ki jing sya ate sya khum haki bor jong peman hagani ka singi lawan ban dan langru digi pastor ka balang ki bakin top yo pastor WC Kongwer ubala long ku musembut kongsan haringkat ki bahaying hasem jong ba HT Sten bat ki wei ginong syakot ngobha badi ya kan ikut la ban yo na gidukan jong ri khasi book agency Synod complex bat ki wei gidukan bat Kordor kalong shispa arpo tingka ajan jong me ap le buk pa jong ba bne wana khamat ka khet jong ri snei jong me ap le wana nam ye ka kot ap le ka ba shakri jong me wala pan ko mo iradi ye ka ban Thoh ye ki kentin ki baranaka kamra ba e na aingo ye me na ka ta ka jing ko mo ka jong shakri jong me pat ka la pula pat ye ngi kum ne begin don ka ni ka por pan sakhi kun ra ba e ye ni ka kot ki paman lagi kenjap ne rai ba e pan kentang ye ka ni ka kot ha ka kerten ka badon bor jong me jisu kan ra mano ki ba shem ki ba pule ka kan rabe e ke le yok shisha ble ye ka jinker khu ba mayan ble jome ba kan long ka kot ka ban yarap ba panai boru iki amar ki don ki jing Thoh haga trai ki ba long ki kentin ki jome hi ka ktin ka jome ka ban long ka bor ble ye ki ba pule lagi long ke batik ya ni ke batik ya ni tu ni long play ke ban ban pen unta ko try ker khu ye paro ablay ke ban thi ke ban puli wan penedon benta ban plate ye ka kot e jat ba kot ni the chief guest na yo ban pet ye kot tamba na pla thi nam yo ban am shi yo ko pol ban puli ye kot Ray tak lagi konten na smart ho dia ka jimut ka ba jeliu ka ba nang tu te ke ka ba ka ba shom kum tu pan om ke ka ba don kam pan kren aga beri pat kani ka jimpla ti ka kot ai lam nga shikwe ke ka kentin ka ba ka pan thai ko man is the master of his own destiny. Man is the master of his own destiny. But now we ngam juga ha berkata, kajing keren. But lapin sishalu, laka we begini Thoh kajamu, kajum Jeremiah, Prophet Jeremiah. Shipo atulai nan pulih kan kebenta kebuang. Atulai natip bakalenti ubri kamlong ha kihuk kamlong hau. Kamlong hauhi, kamlong hau griu ubaya ban bai ila ka cinjam. Nak kulit yang mana?
Atrai ngatit bagalutiu brio gamlong hauki. Man can never be a master of his destiny. Kata kalong ka shisha. Hynrei hujuk ka poru ka shong pat ko brio. Ka brio ani ka man palai luot paminji. Te ham na khat na pet yegi content jong pot ka jong phi. Kay ka bang syam ham tu kalong papikan the context he present the context the context trong kalong breu man breu haga ni kot ru kalong ki paman haki kenja pareng ngai kita ka jinge le ka ba Hima ka bala pen scam ru de ki jing tho trong ni ramba ka krenye ka tahi krench pa ka jing pam ju do ka ba Let's hospital ki doktor Kim Mok Jin Pang Kapo kajing Kim Don Juba Kenten Katawai ko ki ai aga jaga ban pan pha kana pan sliu pan pang te ba nanta ki don ki jing pang ese aga jing mut chu khat ni don ko ki jing pang ka ba khamta ma ban sim ka ba than bangin smotu than ban ai kataga mo ka ban diagnose ani what pan ai ka prescription ko yan te ke ko ba i ham tho kalong ba me i warna kita ya ta ki chire ka ba breu kuma ha kini ki ha ki kanta e khamtam ha ki ta ki kinja bu on e jing ki paman ha ki kinja ba nei kun kan ma ru ni kalong balai bi ki paman ki don ha ki chaka ba nei kada hi kalong ka ba mangi hiru kum ki breu ya la kalau orang Kristen orang Kristen te mat nasi pa ber chukun kan mawi nak jingkren ke jogi nam tho ikren shipang jinglong jingman juko pathai ke bangi I sha pen kren ye kani ke jingshisha khamtam aku maga jalla ka jogi kabangi chukren naga por she ka por I on ke baro kistan nalarum pe ke baja ye kren pe ke jogi kren ta kren pe ye sosi ba tum ke jalla ibat ke kerdam ke baningkum ha ka cimpat cimpra chokilong yang sen balai no ongkum ta ka daw kalong statistics yetu ba sopo ina ke shispa jong ki long yang sen hali ke jalla jong jadi ke long yang ke ki ong ki female headed household sopo ina ke shispa yang bagi ki female headed household all India 14% hangi mar kompong long ke kabangi hap panbo chingari aga juk por ipet na kawai pat ka phang yo ko saw ko insan khandai iba kam di Pisa kumno ka bakum kata kanja kumno bakum kata kan long hagari ka jala ka bi ke jogi ke daw hi kalong amal ka ba khot yegi ngai thandi kum ki banget penginyit ya lagi atau ngi dei em di ta ko on man is a master of his own destiny ka dei kata ka ba ka jin im ka jonga jong pi mo ka shong ha ka choice ka jong ha ka decision ka jong yano minje yano min ta kani ka kot ka hika yegi na ki ti ko ba on na di content na soba ai hani e tho igi ya daga jinglong jimang ya daga context rei ko sotnat kalong ndai tang pa shu tho ya ka jinglong jimang rei ga I ke don ru a solution ha kani ke chi tho amar kumba ji long hagin ki sin ki por ki bon ki complain ki bon ki bashu kren tang shipang ka jing bombet ka jing bombiang ka jing tuna wat kum ta ter revan ai ya kata ka solution nda te ka basu mat kalong nget ki ban puli gen ka kon ke I hamne ya ka jing shisha ya kata ka reality ka bangi im ha ka bakum kani ka juk
para ga ko por pa to khams no kalam pa pren ga kum kata kadang kala kalenti panai ka ba khams no kalam pa i kundon kambu da ka nongren da ka tin ka chawle kum bangi rakhi ka women's week a theme to the ga jin shisha parwadeno eka panasmo paritam ka jin shisha ka balaman palai ya Kristan ada ko pakai hidup bolak kowe Sibnai siwa pangan song thai kata naga kam sarkar hau benai Februari jong kana kasnem lawan ka kamansim ka ban pun ka jingmut jing perkhat ban konsep ki idea support ka jingmut jing perkhat jong ka ba ong be janga ki ong Sten la lightly ki kot ki ba pila de ban tho menta ka la de ka por ka ba pila retired ka ikin le na ka banta jong ka wan ka jing pasiao kom jing pasiao ka ban po kamansim jong te mar kum ta hi nga duai nga ong able ngan na song thai sa tang si banai mantangan song thai ban ngan sim yu kulom ban ngan tho eka te nga ayo yu ble ba kata ka jingkran pasio ka de Februari jong ka snam nga song thai na ka kam au banai mas jong ka snam tang mas in song thai hi nga kan nga song thai tru aka arbu pra tari jong no mas na marbale ar kundai ka de Good Friday life ho ka de sajai life way ka de Sunday nga song arbu pra dan nadu tang mas ndep Good Friday nga sedang ban syong ha laptop ke jonga ban nga tho ya kana ka kot kata ka de jing sedang kumno wa nga tho ya kana ka kot to pas ko wei ba habang apai se kana ka juk ka bangi im menta ki briu kim ko asyo ya ka jing so ki pai si ki wei pat ki lenti ki bakan riang la ka de ha ki imlang ka salang haki palang lele haki inu ikan hun ki baki kidan namar ba katon ka jing yale ka bajur ba haga imlang ka salang society ka jongi ba la khodru yang haki bopun ki bentah bagi briu ki yo minsim baman kan mau ko ma ka snam arjan riu arjan nyo ka don ka bible ka ba kini girilum kasi jantia jongi hangne school KGP hangne girls secondary tang si tang singi kila wan ki no hikayang ne banawan khot yang na ying ba kila bun ki ba ye process ye ki evil spirit hang ki demons kila wan kila lan ya ki kena bar ka yang la khot ngala i nga su ai tang manu malaki points la khot manon dua but hadin jong kini kendiat singi ro kidang don bun ki longing ki ba khot yang na ban le duai na ka banta ka jingyo masim kusui tekan ne ki jing pangka ado kata-kata ba wat ki doktor kimna ban investigate ya ka kimla bat kimla akhir ban penkia eka jadi no mana kata daw ka wan gani ka jinjale ka mansim jonga da ka eke bangan yo ya ka kateng jonga na ka ko te ka wan ga jing pasiaw ka ne ka team abadan hang ne ti pi inam i hang ne for we wrestle against the spiritual wickedness in high places bangisim na ka Bible Ephesians chapter 6 verse 12 kapamot dai na ka daw sa kang mansim baman hi parlok dei namar kata kadaw nga sim ya kada kabenta ka jing telot aki imlang ka salang ka jing bongkwa su ki briu ya ka jing sok bat nang takila lendat yo blai wa im bat ki pai si ki wei pat ki blai jong kada ka patai wei jing wa bu ong ki kun chano ki sia wa ya po youtube kin lam ki kata ki kun chano ai ka teng ba urwai tang sila ni arlain gini kintin banga sok ong kumne sepang ka jing jok jong society wong sentiu ka ri ki telor klempor ki du ka bor ki hiar ka dor namar amsyum la saindur bha yaki dala kikimi kikipa kata dei ka benta ka ba na lor ba ka jot ka imlang ka salang nang ta kami sa kana ka jing yale jong boman kalawan ka jing pasiaw ka nga mga dei man karteng ya ka kot ka jonga kata ngayo nga derive ka karteng jong kot jonga kini ba pipili ihang ne ba ngayo ya ka karteng jong kana ka kot kalong ki boman hagi jaka bene bangan pulih ya kena ka dekot ka ada hak tin kasi ka bangala pulih hang haga banar episode nriu khatar bong nabaga jingele jongi kamlong ya ka snam ba dia ka do Hynrei ya ki Hima ya ki bor sanchar perthai jong ka ka jingdum ba ki bomman bakan jaman sim haki jaka bene tengah sim ya ka title jong ka ko ki bomman haki jaka bene ti haka jingsi siang ngala penni sautu ligi kot kumbai reverend chairman ila omantan sautu ligi kot
Bakikot kiba la yayo hadu kata-kata Hynrei ka popos ke jonga kamde kan penya ye. Haying runga sa jong mai kata kabanta. Ngam thok na kabanta ka jing penya yo. La da kami tangga bai pring ke jonga that's enough. Ka jingmot ke jonga kalong banyalap lang bakikot kiba ngaso. Man penyem ni giwe pat Mynsien. Jadi nomor kata-kata kita kikot kiba lightly ngala da thok away ka kerteng kalong Lucifer bat ka revival hakasnam arja chiko. Ka baar kadai satang hajing kan mau kesenam arja kadar kabalai kadai katma makan jam Mynsien kesenam arja katsa bat kane ka mentah ka ban sami kita ro lightly kita ngalale agadu ka first but second edition bat la kila ya iyo kumba panat riu hajar kopi kita kiko nas ternat bai wei pastor rangba jong kesenat jangi ong ba bawels itu dia bawel H2L yang daerah fakot mapi kiriu pajba kalau baka yai ha nama balai film confine ya kata ya ka jingthok jong pi tang ki sawan ro jong kanya de nama kata berkhait ibam de na ka balang ro yithia tanga so komen sigon kata jing Mynsien jong doktor nriu hajar kopi kita ki kot ki layat bat kane ka bakado menta ibaman kampat de ka bakado leseng anang don sagawai ibaman ki jaka beneng kesenam arajar hapusa kini ki kot komangaya kran bayi persakurim jonga ilalong si syakung kiseris kawai hadin kawai tilong interlink interconnected nadu Lucifer bakari Bible kamut kadai sitang gajing ele pakai jam Mynsien nangta kathma pakai jam Mynsien le kala dai lepa berkum ju ini di boman hagi jaka beneng ti hagani ka kot dobran chaman ngati benia parna banjur syapang gajing rung jung di Mynsien boman di Mynsien kswit di Mynsien krai ki balambuk ki balempat ki briu bakin kerthat bakin pangbhur kat hadu bagi doktor kimlap jing pang ko mala omane pat kimla ro ban penkia haba mlap jing pang dan penkia kun ka jing ban thame jong sim jong ka jing dom ni di breu bakin ino yo blai bisi syabat but ye ki blai khala haba ki breu ki kampang na Mynsien boman ki ut ki kerhu kata de gawai gadak ka bakin so haba ki yo Mynsien boman ki ut ki kerhu kum kimrat bat persan bat raman kumutlen bat kum ki sentiment kata kali gadak jong kita ki Mynsien boman ki breu ki slotan panle phaknya phakriam phakkan bat ban mare sikin nole bertong bannya ka wat ki sakri ki jong trai ban duai ban ya selok bat ki awai ni kila nong ki bahakan ka kot ka ban supply ka dai ka jingle IT syakin nole bertong kata kali gawai ka lanong ka bangada ban ka jingle IT syakin nole bertong kabaar bat sagawai pat kalanong kabangan sakut no sagawai pat kalanong ka badanah ka nagakot kalong ka signature campaign jong kiksu